Kababel ka ang ngumne. Kamlu ka baha. Henry lada kamlu kala blat. Da on pentiang ya ka. Kambit lemni ya ka kendo lemni ya ka tlius bo. Henry ki bret no shabar ya ka. Ubadan ki skor ban snow to un snow. Pina ban shem ya ka ni na gospel ka jong Lukas ka ni ka lunong ka bakhat sao. Ka khat ka balai pu sao. Ngin ya kren halor kanika parshi ka bau jisu ai shapang gani ka mluh. Kay gani ka mluh. Kay gani ka mluh. Shwai ka ta ko ban ai khublai shwe pi. I wei ha ka teng jong trai no panem jong yu Jesus Christ. But ngai khublai fi na marba fi dei shak yu ki et yu trai, but fi shakri yu trai, fi trang yu trai, fi sliang yu trai. Pangada sngo et yu pi na marba ha fi yo sngo ka ktien fi im da ka ktien. Bat bangin ya don langru hang ni ka pyrthei kum ju ru ngin se don langru ha benai hang ta ka pyrthei ka ban sawan ta ka dang sung ie je phi pan preng jong fi ru se fi yo sngo ning kong ka tien ka jong blai na sung ie je phi ru fi yo ban snap yang ni ka tien ka jong blai ka ni ka sngi ba ka tien ka jong blai hi kanang long ka tien jo ka jingkar khu ya phi ru teng da dwai ngi ka khu ye fi hang ni ka sngi ka ching im jo fi kan long ka sok ka command kan long ka bala kar khu pa ngai ni ka tien ka jong blai kan long ka jingmen toy kan long jingkar khu ya phi i wei baro mga perkhat ini ka tien ka bu jisu ong dan ka tien bu jisu ong filong ka jing shai filong ka mluh mta bang puli ni ka dekat ong ka mluh ka bah henry lada ka mluh ka kalablat da on pentiang pat ya ka nampat jo snow ba ka mluh kan kalablat ka mluh ka sahi ka mluh ba ka mluh kam ju kalablat ngam tip ka kalablat ndai ngampat ju snow menuru ba ka mluh kan kalablat mereka Bible ka ong yata Henry lada ka mluh ka kalablat da on pentiang ya ka mluh ji sya ka de ka thang hang ni pat ka ong da on pentiang ya ka bomot hang ni u jisu klam kran ya kata kamlu ya ka bangi sulthu ya ka bangi ber po jenta ada kam dei kata kamlu mereka don ka jingmut ka bajeli hang ni ya ka bau trai u peni le ni u pen shai beruang gini kamlu ka bah ndai lada kamlu ka kalablat da on pentiang ya ka kambit lemni ya ka kendo lemni ya ka tlius bo ndai ki bret no shabar ya ka ubadan ki skor ban snow to un snow te la shu police sin police snow tho te pi kata la police sin police kam shai kata ka jingmut henry habala dwai habala perkhat ka tien ka jongblai pleng yo ka jing shai utrai pen shai ka long very simple pleng ka ni ka tien kamlu ka bah kai ni kamlu jisu ong fin long ka jing shai fin long kamlu kai ka kamlu pleng habang try ke ini gamlo kemudian ini gamlo try bang gamlo pleng kadai ka karakter ke jong brio okay ka karakter gamlo kadai ka jinglong jong tau brio ka karakter tadai ta kumno ka karakter ke jong phi ka long hatu kata ka jinglong ke jong phi ka biang ne ka long klam akor na ka jing im jong phi le se kadai ka jing im ka ba nya hap ne bar kata ka jing phla ho ya khamat ki pastor phi le kum brio uba bae ne brio uba sbun brio uba riu blai shu akte riu blai amu I ka donot ka jong phi lada kata ka karakter ka jong phi lada kata ka jinglong ka jong phi ha ka jing shaf la de men long kamlu ka ba pentiang ka karakter ka ba ai jing tiang ya kita ki ba thang ya kita ki ba blat ya kita ki bam dan jingmat la pi dan pi ai jing bang te ki ndre ka jaka fin ai jing bang ki blat no pen ban pe ya pi ingya ne namar kata ka jing phla ka jong pi bar kata ka jing long ka jong pi kam ya de shenoru bar ki brio ki kren nari ki ong o ka jing long jong to kum ka to le se pi de brio uba dam uba bitar uba keren klam akor uba le ben ubrio uba plata plai jisu and kata ka jing impat te kam ya date ba ka gospel tadeng ta
let's say ki brio menshwa haba vi apply ke gospel ki pediang ye fi ki stanat ye pi ndai suki ondalaya dai kam man la ka sngi la yo i te ka true colors ni ta ka rong ka bishisha ta ding ta ki sedang ban nya no ye fi ki sedang ban phat ye fi ki sedang ban nhiều bên ye fi na ke dau ko long ba phim dan show ka character phim dan ya ka ta ka jinglong ka ba dai biang ding ta ka kien pareng kong when wealth is lost nothing is lost la phi du no e ka spa ka jong pm phim chim la du e ke ru when health is lost something is lost if you do no e ka khia ho if la du ya ka e and when character is lost everything is lost and if la du no e ka jinglong jingim ge jong fi la ne ka ta rokom long ge jong fi la fi la du no e ka jinglong ka ta rokom long ba bha ge jong fi la du lut ya ki e baro tading ta utrai ong la da fi la du no ya ka jinglong ba bha jong fi la da film long show kata ka mluh ka ba penthiang le ne ka ba pen bang ya ka jingim jong ki wei ka ba mot mdan nong pediang shu ya phi la ka da ga khandau ne ka tlius bo ka khandau ka kren ya ki para brio ka khandau ka kren ya ki ta ki brio ki ba de si ki ba fi kendu man la ka sngi ki ba kendu haki kam ki jam kam tam de si ki ta ki brio ki ba long ki para banget hakiru kim shania shute phi kim stunat shu phi mpediang shute phi namar haba kila tip ya kata ka jinglong ke jong phi kila ngia phi ka khandau kam pediang shu phi wat ka thlius bo or wat ka pyrthei de ke pyrthei ke bamut kita ki breu bedang im ha ka pyrthei ru kinong kum ya phi dang la manga kum ya phi dang bha manga tadeng ta don shibon ki breu ki ba mut ban long kristan rei kim tre shu ban long kristan namar ba haba ki pet ya ka karakter ge jong phi ka penduk mensia miki wat ban pediang yu jisu ki nong kum yu tai dang la mangi ki mempat ngat kum ya ka tai dang la yang ngi ki bampat pediang tading ta ka karakter ge jong phi ka dei ka bodon kam hadu kata ka kor babha ke jong phi ka jinglong babha ke jong phi ka ktien ke thlik ke jong phi ka integrity ke jong phi namut ban ong ya kata ke jing long ka babha ke jong phi integrity ke bamut shubu phi shim pisa pi la nyo ya ke jing ya trai kam ha ke jing ya trai business kadan bihi ka ram ka sha hendra ya phi shim ya ka ram hatu vi siu pat ya kata ka ram ni fi bam ne kata ka ram jogi we la fi ong adeu banget la fi la ban siu ka bha ba phin siu mdei ba fin shubam ya ka pisa jogi we mdei ban shu he nang ka ktien nang ka kampat klempoi shino shanoru tadeng ta kum ki kristan ru ngakwa ban ai jingmut ya phi ba kata ka long wat ju kwa ban kan jo baneng wat ju kwa ban le ba he wat ju kwa ban le ya ka ka ba kot shu te da ka bor brio da fi kwa ban le pa ho ban le show da ka ba shu im da ka ram da ka sha am ka ta te uble skutanat tadeng ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi la fi long kum ta ba ka bakla ka bamut no yo ba ki brio jong blair kim shania ashu ya phi yo ba ki brio jo ka protheiru kinum shania ashu ya phi yo ba ki lap ka ngia ba la shai phi sa marwai ba ka babel ka ongi kata kambit lemni ka khndo lemni ka thlius bo henry ki bread no shabar yaka kamut finum dan shu ba ki brio jong blai finum dan shu ki brio jo ka prothei la bread no ifi shabar mdan ba shania ashu ya phi tadeng ta kwa ban ongi fi ka ne ka sngi ai bo brio shania ifi but kam tam bo blai un shania ifi what I bagata ka jinglong mluh ge jongpi what I bagata ka karakter ge jongpi kata ka jinglong babha ge jongpi kan du no ani ka akor ka babha ge jongpi kan du no na phi phin long ge jing thiang ya kita ki badan ha ge jing thang phin long ge jing bang ya kita ken ki badan ha ge jing blat ngai pi tiang ye ni khubor ha ni ge sngi ge bom ta bu trai Ukraine phi tadeng ta ai fin long ki brio ki ba bet ha ka ching em kum ba phi long kum ba phi pla to ai fin em ru kum ta mdei ban long de khong pong kren kum wei em de kum wei
kren de kumwe le de kumwe long hok haki ki baro ai ba ki breu kin shania efi ai ba ki breu ba ki pet yafi kin yu isha ya ga jing bahabreu ke jong Chris ha ga jing em ke jong fi u Chris u long way u long tu kulap jong ke Sharon u ba itnat u ba phu tu lili jong ke pentor bas ma ubi tu kulap us ma ubi ai ba ga jing em ke jong fi kan long ke jing ubi ta ga dau ktin jum like ong pi long ke jing ubi ke jong Chris ke jing sma u tong pi long ke jing ubi baru jisu de way bu kham bahabreu na ki shi pho jar but up he done shi shai utra aba ta jing long ga jong tra kan long hapi shi sha pin long ki ba bahabreu na ki shi pho jar ba bu ki brigi pe ya fi am tang shu pe ki la yo khia ai ba ki brigi pe ya fi tang shu pe am ki la yo ya jing kaman ba ga de ta ai ba ka dur ga chong chisu kan long ha ga chi em ga chong phi pinang long ke shi thi pinang long ka mluh pinang long ke jing ubi pinang long ki betre lember o blai pinang long ke jing shai pinang long ki nong kit kitin sim ki chong trai u blai un ku ifi ke ne sngi pangada duai ha ke ne por ya ga u blai unang bat ifi ba pinang long ka mluh jong ka pyrthei ngan duai ha ke ne por ta chong fi try ne ka por nga ai ngu e me ko pa mamela khot i ki ba bon ha ke ne sngi mamela jiet ru ta try bikin long ka mluh na kam ta ka pyrthei panga duai ko try banga tip ka ne ka pyrthei ka kring ka ne ka pyrthei ka try ka kjap ka ne ka pyrthei ka pinshoi try abang ni ko ni jame ki num do no eta ka character ka babha ga jonki bikin do no eta ka jinglong babha ga jonki ko try ya ka ei ka ba ki pla ya ka ei ka ba ki ya tho shi ki we kin long thik kum ta kanum dei short da kum we pat able abakin dan ya ka ta ki integrity kin dan ya ka ta ka accountability kamat obreo kamat jong play but try abakin long shisha kita ki breu able ki ba long shisha ka mluh ka ba penthiang ya ga jing em ka ba blat jong ki ba bon kan long shisha ka ta ka mluh ka ba ai ko kan rat ya ga jing thiang ha ga jing blat pangada duai nga ka khu ya fi ga ne ga sngi bu try on ya lam ya fi un bat scam ya fi unang pen sle ya fi nang la ban long ka mluh ka ba penthiang ka ba blat no ngada duai nga ka khu ya fi ga ne ga sngi malada dan peng jong fi ru filas dang bandu no itu ke karakter ke babha ke jong fi ki breu ki tho khanas niu bi fi ki breu kim das ngobang shu fi ki breu ki la inya fi ki breu ki la thai fi na kren ha ne ke sngi bo try on ipad ya ke bor fi ba fin yo apat ya ka ta ka buram ka ba fi filado hoi ngatep ba kan simpor biang da ki snam ba fin yo ya ka ta hanrei pinum do men sim pat hoi ba fin tei ya la di shisha ka simpor de gisnam balada fi kwa penjot ya de ka de tang shi klip mat balada kata ka karakter ka jong fi ka sniu no ka long bi tang shi klip mat kala do no bangada duai ya pi hakane ka sngi ba fin do men sim la ki breu ki la ngia ai fi la ki breu ki la that ya fi la ki breu ki la ngia ai fi kim shani ai fi bangada duai ya pi ba fin yo pat ya kata ka bor ya ka fin ya sha ba ni go biang hi ka ta ka ba fi la do duai nga ka khu fi ka ne ka sngi fin do men sim sedang man im ke jing im ke batmai hau trai kedua inga kerku ye fi baro to ai finang long sha kata ke jing itnat ke jing bahabreu ke jing sma ubi ke jong Chris kat ba finang dan hagane ka pyrthei trai kerku fi ke teng jisu kedua amen trai na kerku fi ha trai nang ai bore fi ba finam di bendu no ya ke jing tiang ba dia kata ke jing bang ai ba fin ye ne ya kata ke jing long ke jong fi hadu singi jing wan jong trai Lain kerkui fi ka bless pun. Amen.